Para lau hakane ke video, lawan raj pitch panggawi ke film kaba kerteng scarecrow, kabala penlight by ba aksnem arhajar khadenyo, tungi ni pi noise pangkane ke film ke sedang komne. Cisin dan arngut ki priu kaba kerteng, o farsi badu ilai, kile lam kaya ki samla ke jongki shalom. Anda kila poh kawi ke jka badan kawi ke petrol pom kaba tri kam show, kila sengai ke kali ke jongki hangta. Kadiwan bat ka ais kilele ban penche kat ba ke dang yele wi layu li tho ya upara lak jong o wi ya ka ais bat udon ro ka sati ba un ay ka fasi hakata ka porulas newtonat ba udon ka sati ban ay ya ka ba I ka jong o ula sei ka sen ka jong o bat ula ong ya ilai bakin spray no de kata kanang ba ki samla ka jong ki bakin snew yubi hangta ula spray la de bat ula spray ro yu Wilai kata ka por usniu ba sma kata ka sen ga jong o ula sniu bitari o bar ula kene kata ka sen ga jong o ula bread e ka bar jong ga kali u farsi ula sniu bitar ya kata ka jingle jong wilai kat ba ka dang ya kren hang ta jar khat badan ka wei ka champria kti ka bahab kata ka kali ka jong ke hakata ka por baro arngot kele kenit bat kleting bale jia ayu bahab kata ka champria kti hang ta kele pe halor jong ga kali ka jong ke hanrai kim ya ea nang tag lios niyo baher katan ab hasuny. Di kila berkat la bandai bahab na kata katan ab. Hadin kata kila ya pa iwe banlej bredika hanray amdon betre. Namar ba kiting yo kisamla kecom kikin yo yo kinting no. Kila rat kapanet kenang bakin num yo Mat kelemut ban kentai kata kasempriakti da kawai par. Hang ta kata kayit kelebit da kasnam. Wilayu lemut banlej bredika namar ba lawan kita kisamla kecom ki. Hakata ka por umyo lacho kat ba udang ikren bat ki barsi hakata ka por ula lay ban ula kentai ka hadin kata ula khode ki sakata ka jaka ba ki kwa ban ye lay kai hakata ka jing ya lenti ka jong ki barsi ula ong ya o elai bakin sia lam no iki skawe ka wa bakin yo ban sum anda ka po hakawe ka langkha ba rep riu hadam hang ta kli yo ka we ka tan am ba kadang bam jing bam ka asa kata ka por kala itan nai kata ka tan ap kala wan ban pe hajan hang ta kalio ba kata katan ap kadang pu ka wei ka sempriak ti kal kendit bat kalati hang ta kata katan ap kala her bat kala ra kata ka sempriak ti ka ais kali thu iki kata katan ap ba ka pu ka sempriak ti barsi ha kata ka por ubar khat ba yo genting ul ong ka kata ka de ka jing yo ba kala ka jong phe katan ap gam chu bam re ka sempriak ti ka chu bam ki khinyang badi ki we tiu ilai ro lekwa ban burai ka jing sisa ul ong ki ha oi ka de kata te kita kintai hang ta baro arngut kilange nang ta kelia le no hadin katukan ni por hakata ka kper ladon we ubri wa phet karat pa lai na ka chingcha te ha utra jong kata ka kper apreng kata ka kper ula phet bar ula khot ban ya rabi o man pelai imi o hanre amdon ba yo sneu o namar ba tip so chano un phet ula yeng hang ta pad ula barkhan tang chipang hang ta utra jong kata ka kper ula wan hajan jong o hang ta uli o ula mud ban phet ula badi o hakatan lai ba te harandang jong o hang ta bri ula kalan tiu ta trai jong kper ula simda udeng bat ula penyap yo kita kisamla anda glapoy hakata kawa ba ikwa ban yesum ti hang ta kli yesum na adin ba kli dep sum ubarsi baru ilai kile kwa ban yele no sekali ke jongki henry kita kentai kidang kwa ban yesong hang ta anda glapoy hasting lenti namar ba kintip seno ba kibu ikakali ke jongki ubarsi hakata kapor ula sim artali ki plang ula panhab ya kita ki plang ban pe chano ka liang ka ba ki bo ka kali ka jongki ngamba ka jing kadeu jong kita ki plang kila lei ban wat ka kali ka jongki anda kila po hakata ka jaka kili yo iba ka kali ka jongki kam don show la don bara ka hang ta lami ka jing ya nya hapreng ka jongki kila ka no iwe ya kata ka jing ja jong ka kali ka jongki hadin kata lami ka jing ya so hapreng ka jongki anda lawan kita kentai kil pan sange ya kata ka jing ya so ka jongki kila kali ki bale kali so wat para lok ka jongki ki ya rangkat sakata ka jaka ki dang yeso hang ta kali tho ba ka kali ki jongki kam don show la don bara ka te hang ta kle khuslai ba ki mi yok kali show ban le phai no sa ying ka jongki kat ba ki dang ye kren hang ta kali yo ya uta utrai per jong kata ka per kala kren ni u ban ye rap iki uta utrai lang khau la ngap iki bat ula le no kila bodde ni u kila rung lamba ka sainar ka ba kere kata ka per hakata ka sainar basi ula kelon hang ta pat ka kejat ka jong o kala mensau wilai haba u yo ya kata ka jing kelon ka jong o ula pelai atau sainar na ka kejat ka jong o
Barsi hakata kapor ulayam ba pangka kejat kejong o. Hadin ba ubladap te kejat kejong o. Ulayarap yo o banyak lek na. Keliyai lembah na priang jong kata kaper. Anda gelapoy hakawi ka jaka badan ka scarecrow gila pencong yo uhang ta. Ilai ulong iki ba unlay wa diarap na o trajong kata kalangka. Kadiwan kalkwa banyak lek bad o. Kaas ka ting yo kim lap shu iki. Te ilai ulong ba kemau he badan kata ka scarecrow hajan ka jong ke. Te hakata kapor gila lek na. Anda gelajan poy hakata ka ying. Ilai hakata kapor ula khot brio ban wan ni arap iki. Kadiwan gelapan sangai yo ya kata ka jing khot ka jong o. Bat kalakwa ban ye i bat o. Nawan na tao try langka uli yo i ki ula sniu bitar ya kata ka jingle ka jong ke hakata ka langka ka jong o. Ti hakata ka por ula sho iki baro arngon. Ubar si bat ka ais kidang ya ab iki. Ka ais hakata ka por ka lapi yaw tao scarecrow kala iting. Ubar si ula kwa ban le chong e kat ba kadang ab i o ka lapi ya kata ka scarecrow. Anda ka lapi ya ka kti ka yo i da ka snam. Hang ta ka lating bat ka yo i ya kli jong o. Tao scarecrow ki don ki kniang hang ta ka lapi ya kli ka jong o. Klik jong kata ka scarecrow kala hap kala kandit hang ta ubar si ula ya sniu ka ula kli ka bale je ayu hang ta ka le tho yu ya kata ka jing yo i ki joka ya kata ka scarecrow uta tra jong kata ka langka ula ra ka dewan pat ula te ka hakata ka chuki anda ka dewan kala tibrio la yam hang ta ula panjai jai ya ka dewan kadang yam te ula shim ya utharnia pat uksai hang ta ula su ka chantur ka jong ka Namar ba kadewan kam sangai kata ka jingyang ko jangka hakata ka por ulu kurai ka hangta ka layap ler na hadin kata ula rayu ilai ula te u hakata ka chuki bat ula le sim ya utharnia injek kat ba udang mut ban injek io kadewan hakata ka por kala leniar ti ula sangai ban injek io ula so no ya tau tharnia hau rundang jangka ti hakata ka por kam ti briusho hadin kata ula le sim ya ka berni ka ba ula depso Ulpan pong ika ban penying ika sakata ka langka ka jong o makan long kum ka penting sim ka as hakata ka kber kadang khodi farsi ba unwan no hanre farsi klam wan show kat ba kadang khodi u hangta lawan u direct kun jong utaw no rep ulawan bat ula bad ika ula sedi ka centur ka jong ka hakata ka por as kala ting bat kala leniar ulapan sange ika bat ula ong ika ngap jar ngalawan hang nei ban yarap yepi bangan pelai im no yepi Pila bakala sisa ban wan skani ka jaka. Chania enga bangan yo ban perlai jepi. Ti hang ta kal karpa di u ban yarap yaka bakan yo ban le no seying. Direk ulo angika chania enga ngan se yarap yepi ban perlai im no yepi nakani ka jaka. Ti ulo khod yaka ban ya lej bad u. Hakata ka por kala lej bad u. Anda kala pois kata ka ying ka jong u. Hang ta kala yo i yaka kali ka jong ke. Bat kala ong i u ngamla ban chania yepi. Ti ulo angika Papim don la show da kumwe. Pide hiban chenia enga kanang bapin like no. Ti hakata ka por ulay lamika kata ka ying. Anda kala rong hakata ka ying. Kala yo i hangta ka chuki hangta ka don da ka snap. Ulay to ika baro kita ki penting sim ki badan haka kaper ka jongki. Ki de ki brio ki ba sha peniyap da ku pa jong o. Ti hakata ka por kala ting bat kala kali u kumno ki para lok ka jongka. Hakata ka por lawan ku pa jong o. Ti ula phare ka. Pa jong ula pli jubore kata jing khang ka as hakata ka por hak jing re kala ting pa jong direk ula phai u ban wan ra ya u barsi ban ula pha te u hakata ka chuki hang taw la le ula shimya uprek bat uternam ula tansa ya uprek haka khti ka jong o ban pandai u hakata ka ding ban yo peniyeng u saka kper ka jong ke ka as hakata ka por kala yo i bar kala ting andaw la mud ban tansa ska wai pat ka ta ka Ti ka jong o hakata ka por kala yeng bat kala pansange yo kala bad ya uwe na utaw bri ulawan sa jan jong ka kala mud bandung i o utaw bri ulayo ban bad ya ka ti ka jong ka pat ula pat ngoi da ka khli ka jong o hakata ka por kala kalon hamada hadin kata kala rayo bersi badu ilai ban te iki hakata ka langkha ka jong ke Dirakat ba ukpa jong u umpat wan ula palay ka as nakata ka jing cha te ka jong ka ula pha ka bakan phet krat nakata ka jaka ka ais kala kali u ya ke paro lok jong ka ule ya thui ka pa kala dan menta chaka kper ba ki sa te hakata ka kper baru long roi ka kade banya da tang ya le de kade ban phat karat no nakata ka chaka te hakata ka por ukpa jong u lawan udirak ula maham penyap ya ukpa jong u ulu ang u kata ka jing le ka jong u ka long ka ba sapalat kata ka jing le bein ka jong u bat ka jing penyap dusman ka jong u ya kino ki priu ki bawan kata ka chaka Shushu long io, lada umpalay ka as, unsa penyap no io, hang tao lupa pet karat ka as.
Namar ba om don jekang na jan jongka hakata ka por kam yo ban pet ukpa jong o lawan jan jong direk namar ba u direk no ban pniap ya ukpa jong o bar lu kerpa ya ukpa jong o ban pelai no ka ais tang ba u le pelai ka la dau pniap yo uro la biang la ai kata ri ha ukpa jong o ka ais hakata ka por ka le yo ban lej bar ka le pet karat u direk u le pan mam na ukpa jong o henry ukpa jong o umap shu yo u la dungi o de kata ri hadu ba un de yap Kais kala pet sakata ka per bar kala lab ika we ka scarecrow hangta kala le ban pe anda kala pli ka hangta kala yo e badai pan da ka dewan bakala sya paniap ti hakata ka por kala ting bat kala lenyar nangta kala law yo taw prek na kakti ka jongka hadin kata kala yo e biang sa ka we pat ka scarecrow hakata ka por ubriu pa yeng hangta ula be ka kat ba kadang mare kala kelan hangta utaw briu le yo ban pat ka kat ba udang mod ban peniap ka kala dung yo da utaw prek hakata ka por kala yo yang ban pet nangta kala le ban pelai yo barsi kat ba kadang persyang ban pelai yo hangta lawan piang taw briu ulan niat ka hangta kala kelan tiu taw briu ula sim ya udeng bar ula peniap yo barsi ka ais hakata ka por kala yo la ban pet kat ba kadang pet hangta kala kelan hau we umau ti hangta kala yap ler anda kala kendit Kelio i ya kawi kali hajan ke jongka kala khori yarab ya kita ke priu ke badan hakata kali hanrai kita ke priu ke mios niu ya ka kala persangkat bala ban par kata kali anda kala chan poi hangta kala persang ban peli kata kali tiu taw priu luan biang bad ulatan ya ka sapo jong kata ke keper hakas ngik babod ulati ka taliu ula peniyeng ya ka kata ka keper ka jong o pakan long kum ka penting sim hadin katukan ne por lawan kawi katan ap kala pu i kamar ka jongka ka ais kata ka por kala yam bat kala khik laksar kata naap kala herno halor utaw ding kala haban ma di kejing jar hadu ba kut kejing im ko jongka di kani ka film kala kut no hang ne parlo ka shwa bangan pukod ikade ko video kani nga kwa banong kalong ko poba lada le ben yano haba le ben le kho ikiwe walada idon ha kejing pakalaro ubleum la suban ma yakino kino ba le ben yakiwe di tangkane ladapis nyo tanats nyo balay mat subscribe ngin siya champat hakawe pat ki video ko bless you both